Ha ka jingjia kaba sngewtriem bad pynsuhjer ïa ki kmie ki kpa bad ki khynnah khamtam ki kynthei, kawei ka khynnah skul ka shah dung da u thyrnia injek ha ki arngut ki runar kiba kah dur khmat ha khmat ka office ka Bible Society ha syndah ka Modern Student Jaiaw bad Dinamhor Shillong. Katkum ka jingïathuh ka kmie kane ka khynnah kaba 16 snem ka rta kaba dang pule klas 10 la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por 2 baje ïa duna ha ka 18 tarik u Nailar 2025 katba kane ka khynnah ka dang mut ban leit sha skul. Ka kmie ka la ïathuh ba kine ki runar ki la ïeng da ka scooty bad kynsan kynsan ki la dung da u thyrnia na tyrpeng jong ka bad tang kumta ka la king khlieh bad ka la mareh noh wut katba la sha dispensary ha Jaiaw. Hynrei hadien kane namar bym don doktor ka leit noh sha Robert Hospital. Ha kane ka jingtieng bad ka jingshlei kam kynmaw ban peit ïa u nombar scooty. Jingkhat ha kane ka por ym don briew ba ïaid ba ïeng kaba la pynlong ïa ki runar ban shim kabu. Kane ka khynnah ruh ha ka jingtieng kam kynmaw shuh ban pyrta briew sa kawei namar ba ka la king ka khlieh mar shen shah dung da u thyrnia injek. Ka kmie ka la ïathuh ba ki pulit ka wan ban tohkit bad ban thwet ïa kine ki runar. La pyrshang ban peit ruh na ka CCTV hynrei kaba kam shym la shai bha kaba don ha Synod College. Namar ba ka kham jngai ka kmie ka la pynpaw jingsngewsih bad ka sngewkhia jur bad kum ban jaw ummat halor kane ka jingjia kaba sngew shyrkhei ha kine ki sngi bad ka kyntu ïa ki kmie ki kpa bad ki nongshong shnong ba kin long kiba peit ngon. Ka jingjia i khun jong nga te ka mih na por dukan, por ar duna i mynta. Ong ban leit sha skul. Te shen da poi mynta hapoh khmat Bible Society. Te ka don pa kum ka scooty kaba ïeng mynta. Ki don arngut khynnah shynrang. Te ki ïa shong te katkum ka jingïathuh i khun nga i ong ki la start lypa ka scooty. Te ma ka te ka ong nga ïohi te ma ngam poi pyrkhat. Te da poi hajan jong ma ka ka poi jan jong ki. Te namar ma ka ka ïaid na jan jong ka scooty hi. Te injek ïa ka nangne, nangne mo. Te ka la injek ïa ka te ma ka te ka ong ka long ba ka saiñ ka kti. Ka ong nga peit kin nga peit ngi ïa to na salon spok ti. Te ka ong ka long ba khyndiat ka ong nga leh em tu ka ong nga leh em ta. Ki phut noh, krat noh. Te khlem lap leh ei ei em. Te ka ong nga la king ka khlieh, leh nunu nga nang tu, ka mareh beit beit shapoh dispensary Jailangsni. Te la poi hapoh dispensary Jailangsni, ki sa phone ïa nga ki ong ba wan hapoh dispensary ni khun ki don ha, ni namar ka slot bha. Te nga ong nga kumno kan poi ha tu ba ka mut leit sha skul. Te ki ong em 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 wan mut ka don hangne. Te nga la poi ha tu, ki na ki batai ha tu ki ong ba ini ka shah dung injek ha ki briew ïa tu. Te ym tip u dei injek kumno ruh ïa ta ngam nud ban ong mo namar balei ba ym pat lah ka jingshisha te long tang kata kan long ba mynta ngi dang don ne jaka ngi sumar long ba ngi lap ngi long ngi da leh ki test ki da leh ïoh ka report te lashai ei lashai sngi te la tip dei ei uta ba kum injek ïa ka. Ïa long no tai ko. Mynta ka don mynta ka ïa ka mynta ka biang hi ka chupang tang ki jaka ba ki injek bad ka ong chuking ka chuking na. Da mynta ka king ha. Jia ka jia. Ka dei ar duna. Mut hangto ha Modern Student nai. Hangto khmat jong ka, phi kynmaw nang ka Bible Society. Oh. Hangto ki bana ki scooty hangto ba ïeng ki khynnah klas. Ba leit klas ha Synod College. Ka dei hangto, ïa, shatu te bun bha ki kali, ki scooty ba ïeng, tang ba long, ma ka ka ïaid shane ka side jong ka Bible Society, kam dei sha liang Modern Student, ka ïaid shatu ka. Te ma ki ïeng shata ka liang hi. Suba te ngam suba ïa nano. Namar balei ïa kaba, namar ki dei ki ba dang mas, ba dang eng, eng. Kam ithuh hi ruh, te nga ruh ngam suba ïano ïano ruh, tang ba long kum kane jingjia kam dei ki ban jia. Ni namar balei ba kumne ba shu bylla. Ngi bylla mynstep ba mynne. Te lada ka jia kumne em lada ngin ïoh ne ki khun ne cha ki khun ka mut ïa duh bylla. Em. Te ngi hap ban ïeh lei jong ki khun te ban kan long kumne te long ka shen jingeh te. Shaei ka lawei jong ki khynnah, shaei ka lawei jong ki khun. Kim nud shuh ban leit hi ban wan hi wat sha skul ruh. Te ka dei kata kaba kum ka bok sorkar ki dei ban leh kaba jingeh la ki tau injek tang ngam tip, u dei u injek u ngam tip mo. Hynrei long kata te kan ym jia kan ïa ki briew ruh ba jia kum jong nga. Snam. Shong klas. Ka shu class 10 na. Ka namar ka skul ma ka long ka don da kine pat ki jingshitom. Mut i dang wan skul kein? Em, i dang mut leit. Namar balei ba ka don ki jingshitom te la ka skul kaba dei ban leit beit mynta nga la pynpeit noh, nga pat leit noh da ka NIOS. Te ka NIOS ka sdang 2 baje, 3 baje hangto. Te ka dei te por hi ba ka mut leit sha skul. Ym ju ïehnoh hi ruh. Mo, namar ba kam phet sha ïing lane kam phet sha ei sha ei, ka leit mareh beit shapoh dispensary, ka dei ka jingïalam ki ju U Blei ïa ka. Te na phi na dispensary pat de, ki sa pynthun ïa nga, long nga la kloi ban ïalam ïa ka jaka sumar kan. Te de, namar ka pyrthei mynta ban ong ïa ta em la eh ban ïakren. Nga ngan shaniah ïa phi ruh ym long, phi phi shaniah ïa nga ruh ym long. Te long ngan ong kumno ïa paidbah long ngi pat ngi hap ban husiar hi bad khamtam na ka sorkar ka dei ban leh ei ei nangta ba khnang kiba kam sniew kam ei ruh kin ym da ïoh lad than te. Namar ba kham tieng dei khynnah kynthei. Kim ong tang kynthei hi ruh u sngewthuh ba mynta hi. Namar balei ki da wan kumba wan ïa ka phone, ki da leh kumba leh ka phone jong nga te haba ym poi pyrkhat. Haba ïaid te. Plus kata mynsngi mynshai kam dei kaba mynmiet lane ong ba da mynmiet ba ong okay la leh tam hi, ka la ïaid tam hi mo. Dei mynsngi mynshai ka dei ka por ba sngan. Dei kan jia noh kumne dei long ba sosih kan.